Kanu ke themai balai ba don sibun kini ki balang kum kini ki jaj haparsai. Ko mengitip mentah lada fisu wa jeng tip nak mobile jong pil internet kiran palat safusan hajar teli ki jaj balang Kristan baper ki denominations kiba perkhat bagi dei ke balang ki basak sudah kiba perkhat bagi dei ki ka kenhon jong blai lani ka balang ka jong blai ngasu tenat aku galiang bar perkhat ba iwai pi iwai nangi ngidon hakano unu ka balang perkhat baik bakata ka dei ka balang ka basisya. Kublay pi baro si Sinbiang don na pedeng jo pi kumnor pi yo ikan ni kaling kumnor ka kat pidang page YouTube kami no kani ka khubor kam dei ka basujiaran kan Henry ka dei ka jingelam jong mensim play da do ka sngi badeng kong itu ban pelong ye kani ka jinga sengelap online ngila duai bangim artin bagani khubor kala boy shapi mentak hakani ka sngi mentak kamit lani hak piskap kanu ko por ngapa diang so bahaya pi ban what I ba pitip ya kabalang jungi kan kang ya kubor ka jung wat long ta Henry duai bang atrai ai ba ka kubor bangan yo snyo hakani ka por kan long ka jingker ku yangi ka kubor ka bangin snap hakani kan por kong balay don sibon teli ki balang confusing day ngidon ngani patay don sibon ki balang tang habalang han kaniga snong ni nong po kidon sibon teli balang kanu kabalang besya kanu kabalang babakla hatu tang mangi badai hatu tang pi babakla hatu tang mapi badai ngi babakla ka kubor ha kaniga sngi kalong badon kam ado kata ngapedian sio bhai pi baro kiba sngap e kubor ka jong blai kam tam ha kaniga tiyo jing seng yalap online jungi ha kinne naduk sngi benkong hado kaniga sngi basaw inong kren jungi hakani ka sngi lani hakani ka por ide pastor soklet o ban introduce i kalong jurong bah ngan spilengkot i pastor ila julong inong hikay jonga hadin kata ila tray kum pastor hiwa pun kijaka ban ila tray ru kum hak department beper ila bat hai ke department beslem bah de ban pet ya kisamla nak tagadaon pio i kom kren jong i ilong dynamic energetic pa balay na marday ubreu ba it ban pinya day bat kisamla ngayo i ba ublay la pendon kam i bangam artatin hakani ka poru ublay pendon kam i bat menta i pastor isoklet i pet ye ke department literature evangelism but i pastor sinong trajung i de nasila menta i don hasilong henry shua bangin ay ka por siya i pastor isoklet nga kerpat ye temen besan sirani ban ayang i gijing pulis dang but kejing duai sedang but hadin kita klem depen slem ke topik ke basio tenan jai up jai sngap duai shuble ba uble kren pi lengba kene kemat pedeng bele bedon sibon teli ki balang uble kerkuingi ban kerpat yai temen besan men angi jiples dang but kejing duai to shua bangin yo sneu ya ka ktin ke jong ble ngin yo sneu ya ke jing pules dang na ka chithi pol chinong episodes ka lenong ka basaw ka khot ka basaw bat ka boong kumne don ka we ka met bat we man sim kumbala khot ru ya phi ha ka we ka jingkermen kata ka jingkhot jung phi tang pendem klik jing duai kumne au ble kwa ji bahab neng sai sen pat hakne ka klik mat ha shwang ni sneu ya ka khubor leng bo shakri jongme i pastor esoklet ban sam yang ne ke khubor jangki lai angel ko pa ngi sngdon kam ya ke jingrap musim khu jongme ba ka ek ba inkren kan long om na ka mon na la de hi hndai ka bawan na ka khet ing snei jongme khnang pro jingpule jungi kan omlong ka len hndai ka ban ai jing mon tai nam tai ji we baro ki basngap kham tam atra he ki ni ki sngi ki ba khat du ngi im ka por ka ba hajan nring aingo ime binang yo in kalat bangi dang la ban yo sngew ye ktin jung me atra kandat ngitip bagane ka sngi kala hajan haikni ka sngi te kumta atra ta ai ki bru baro kin yo tip syaki kendong kan sraj khoj ba melong blei ba im bula thawi ka bneng chajrong khndew sepo omdon uwei pat
detang mame bosyong sajrong jeng ki benang ki bang imla ban I ndrei me pensai bor ni na we kapor se we por lang bo masim khuj me habaro ki ki bangai hame map klet atrai jing dunai besem jing im jing I hakateng Jisu ngapan amen. Nan kong ngakon preng sobhai piki prabangai bagi parlok ki ba jusngap ba score ya ka jelap lengba kanika YouTube channel. Kanya ingu kalong ya ublay na kabanta kanika por kawrong elat jengi bingila ban yasnyo ya tin jong blay. Sisya ngila im kisngi phadu don sibun ki bingi bantim ba ki bingi ban thu. Khnang bingila ban jit hanu kaliang mangri bandon. Baro sisya ngi kwa bandon hakaliang ka jong blay. Kata kadinya ang nun jong pi kinong sangam ba jong ngiru kumju ngi kwa ba iwai piwai nangi indon hakaliang ka jong blay penban hangani ka percaya don sibun ki ba penklumar ba ki ba wanra ka jing ban siam ba ban sutu ya kanti ka bisi sya ka jong syua bengin betang ya jing puli jongi inya pendam kli ka jing duai ngi wana khmat jong me atrai blay da ka mensim ka besnorit ngi wana khmat jong me ban IT ya ni ka klimat be ka por ha ka jing alam ka jong me ada don ka ka pensu si emi ka pa emi men ma ngi menyalam do musim bakun maka jeng keren jongi ka penmong yanu rei kan pen kendit ben riu yangi panwat ya kata jing sisya kat kum ka ting ki jong me ker khu yi nang sngap bar khot bayang ngaru uban sia sama ne khubor ka ba mat ka bala pensu si rei kam sim ladon kum ka ta jing thumu ka donut jong au keren rei ka ma kwa ban le khani klimat kalong banyalami ki musim ko dor sya jing sisya kat kum ka tin jong me ker khu yi leng ba ka ne ka jeng puli lang ki tin jong me yakini barong ibu ti bingi panak teung Jisu amen. Ga subjek jong je keren nak ne por kada isipang balai bami sibun kiken hun lani ki balang Kristan ha percaya hatu kadon ne em ka jing thumu ka jong blai bagan long kum ni nginya pha shua ya ka jing thumu ka jong blai bat kat kum ka tin jong blai sisya kam sem ladon kanu ka jing thumu ba ken don sibun ki jinget dan ki ken hun Kristana percaya bai kata dangi phai nga kwa bat ban puli nak tin jong blai Bible nak Bible directly ngam da kwa bang nya pej nak we pa ki thamai handing pej be nak Bible kata kadai naka city u apostle Paul syap ki prab ngai Ephesus kane ka kren adu kerkhat ka ba nang kong hadu ka ba riu ka ongkom ne namar kata nga unong sa bendi ha utrai nga kerpat ye pi banyak kumbadai ye kata ka jing khot da ka bala khot ye pi da ka jing singrit bat da ka jing jamnut baro da ka jing ya sya islam da ka baya sya paralok hi ha ka jing ye da ka baya aminot ban bat ya ka jing long ka wei jong umen sim ha ka jing khum ka jing suk don ka wei kamet bat wei umen sim kumbala khot ru ye pi ha ka wei ka jing kermen kata ka jing khot jong pi wei utrai ka wei ka jing ka wei ka jing pun baptis wei ukpa ya baro ubahalor baro balang baya baro bat habaro kata kadai ka jing temu ka jong blai bandon tang ka wei ka jinget apertai kam sim lalong ka jing temu jong blai bandon bun kiken hun Kristan hang ne apertai larangin pet ya ka jing kran jong Jesus Christ hakanya kran jong u bag sinran bat khamtam ha ka por ka ba ukuli hato ki ibri ki ong yang ngade uai hang ne u Jesus Christ upani thu idade ba udai uai bat haba u Petrus u kran sepang jong Jesus Christ wong ba melong uta u mau siang mo bas kem mane u mesaya hang ne u Jesus Christ pada ong kum ne ha ka khot ka bakhan riu sepang Simon pada wong
Simon Petrus ule thu ulaong melong Chris ukun ublay baem. Jisu te ule thu ulaong ha usuk mame ko Simon ukun Jona. Na bakado bagasnam kam sim lapan iya kata hami henry ukpa junga ubaham neng. Khat ka ba khat pra bengi kwa ban hang po agalong. Nga ru nga ong hami ba melong u Petrus bahalor une umau siang ngante ya ka balang jonga. Teke khedop kadujok kiramla yaka. Hang ne u Jesus Christ Ukraine yaka haka singular form. Ka balang jonga. Kata kamot don tang kawai ka balang ka jong ublay. Barang liyo sengaw menena ka sitiu po si kinong Ephesus kalnong ka banangkong along basaw ka banangkong ka unriw. Bakari bandon tang kawai ka balang ha percay. Larang ipairu na ka sitiu Apostle Paul sa kipramngat ya Korint. Ka sitiu ka banangkong jong Apostle Paul sa kibangat ya Korint kalnong ka ba lai ka bakar uway yang tu onggum ni. Namar omdon bala banseng da kawai pat kanong rim na lor kata kabala seng kabalong u Jesus Christ ken. Tang kawai kanong rim batang kawai kabalang kaba ublay ulaseng hapertay. Lengba bat haga kerteng jong Jesus Christ laseng ya kata kabalang ka jong. Arang ipairu na kasiti kaba ar upol biang siya kiprama ya Korint kalnong kaba karway karkot kaba ar. Hang neru kakren seriem ya kata bangin dia pej bahai kani kejing tho khanang bangin bakla ban sungthu ya kejing hikai na ktin jong blai namar nga snus kun chapang jong pi da kejing snus kun beriu blai namar nga la penyate ktin ya pi ha uwei ubriu kani kal nong ka basipau kal nong ka bakat wei khat ka baar Bangan yo IT yapi kum ka satibat hau Chris. Ka satibat kata gamut. Ka kentai ka batip sngi laning ilaban ong ka beriu blay. Ka badai ka soti. Ka bam klimsi bat ka bam le kikam auria. Kata ka de jingmut jong ka ne kentin bala kren ru ya ka ha ka singular form. Inyawan ru na ke kitab jing penpau kalnong bakhat ar. Ba ublay utmu bandon tang kawai ka balang ha perthai. Bai kanela tho ha ke kitab jing penpau kalnong ka ba khat ar ka khot ka banengkong. Bat layo i ya kadak kla bakrau ha beneng kabriu kablakup dagasngi baru benai ha po ki kejat jongka bahalor ka kli jongka kapan snget daki khat ar ki klor. Hang ne la penitu ia kata kabriu. Kablekup dagasngi ba ubnai hapo kikijat jongka. Maka don ru. Kapan snget da kikhat ar kiklur. Kikhat ar kiklur ke yang pri ya kikhat ar jat kikun Israel. Kata kadai ka jingmut jongka. Nama baya ka jing lapan sonong rim ya jing hikai jungi baru khot kawan baik na kikhat ar jat kikun Israel. Bagar khot ka khat nyau lanak penitu syuk ia kata kabriu. Arangin pulen ka kitab jin pau kalong bakhat ar ka khot bakhat nyau gong. Te uta uyak jakor ulas ngobitar lep ia kata kabriu. Baru lek no banyak thema ba kita basa na usembah jongka kita ki basumar ya ki hukum ublay bagi babat ia kata kajing pela u Jesus Christ te ulayang halor usyap kaduriau. Kibadan hakaliang jong utau uyak jakor kidon kum usyap ka duriau. Barhang ne kani ka briu ka yang pli ya kata ka balang ka basisya ka jong ublay ka batang kawai kam don sibun ka don tang kawai. Bar ngine pai ru na kitab jing pau kalong bakhat kendai ka dekat ka bahnyo bat pra. Kong kum ni syapang kani ka briu. Tongin ya kemen. Bat ngin ya syat kemen. Bat tongin ya ai ka buram hau. Naba ka jing syong kurem uko lang brot kalajia. Bat ka tengah jong u kalapan krek yalade. Tela ai hakka. Bakan yokup ya ka jain linen bani bakut. Bat bateng syan.
Hang neng yu i sa yusin. Balakran ya ka ha ka singular form. Ya kata ka balang ka jong blay. But kani ka balang ka jong blay, ka balong tanggaway, ka don ru ya ka nung rim ka bas kem. Ha ka ba latay ya ka kumo ong ujis Christ mana baki bo jong ka dujok kinomla ya ka. Ha ka sithi ka ba ar upol sya ki pram nga ko Shaw Timothy ka sithi ka ba ar yung apostol Paul Shaw Timothy kal nong ka ba ar kat khat ka ba khat khandai hang ni ka kren kum ni ar Timothy ar khat khandai Henry kata kanung rim bas kem jong ublay ka yaine kabadon kani ka syap utrai witu ya kita ki balong ke jong u bato uway pa uway baro ubakot kerteng ya ka kerteng ukres unkin dia no na kajing bam hok kajing bam hok kata kamut kajing bam pen khan hukum kajing bam hok kadai kajing pen khan hukum kumatho ha ka sithi ka banong kong u Yohanes kalong kabalai ka bersau nginom ya pulih katu benta hendai pisi pulihi katu benta ladap hia kwa ban sengtu khamshai ya kata kajing mut jong kata kajing baki bakendia na kajing bam hok inya phai biang jimpen pau khat ar khat nyau sai sien kena main khamshai ya itu ibenta iba kata kebriu kale ayu balai ba uyak jakor uisi ya kata kebriu lani usyun ya ka ya kani ka balang basa ka jong blai balai ba uyak jakor syaitan usyun ya ka kata kare ka identification mark lani kajing penitu ya kani ka balang ka jong blai te utau yang jakor ulas ngubitar lep yang kata kebriu ba ulalen no banyak thma ba kita basa nu sembah jong ka kita ki besumar ya ki hukum ublai ba ki babat ya kata kajing pla uji sukres te ulai yang halor usiap kaduriau kane ka kenhun nane kane ka balang basa ka jong blai ka don ya ka jinget jong uji sukres bat ka pdiang ru ya ka hukum jong kane ka dei ka identification mark nane ka jing penitu ya kata ka balang ka jong ublai ngen pai no menta sasya ka jing thul pa balai ba mi bon ki kenhun balang Kristan ha persai haba ublai useng tangga wei ka balang andai balai ba mi sibun ki balang pat ha persai ban ngenom ya pei ya kidau henreng nya pei teng ke thmei kanu ke thmei bat balai ba don sibun kini ki balang kum kini ki jaj ha persai kum ngitip menta lada fisu wa jing tip na ka mobile jong pil internet kiran palat safusan hajar teli ki jaj balang Kristan ba pher ki denominations ki ba perkhat bagi dei ke balang ki basa sudah ki ba perkhat bagi dei ki ka kenhon jong blai lani ka balang ka jong blai ngasih tunat ha ka galiang bat perkhat ba iwai pi iwai nangi ngidon ha kanu ko balang perkhat bai bakata ka dei ka balang ka basisya bar kata ka dei ka balang ka baskem ka ba ujis kresutai lai kerteng ru ha ki babon ki kerteng nganum jar kerteng mentakas ngi hendai piatip hi ya ka ka ba ka perthai ka don menta bat bu nangi ngidon ha kita ki kenhuan ki ba pher ban ngin pet teng ka thmei jong ka thmei jong ka jing bun jat ki tin ha perthai ru ka don na ka bible hi balai ba bun jat ki tin ha perthai kami na kane ka jing ya le persya ya ka jing kular ka jong ublai ha ka po bu penslai ya ka perthai ha ka po jong nowa ula dap ong bangan penslai syu ya ka perthai henrai penban kibriu pat kim ngai ya kata ka kular ka jong ublai inya phai bat ngan na ka kitab Genesis kal nong bakhat wei ka khat ka banengkong ha du khandai nginya puli ka ni kal nong bakhat wei ka khat ka ba nengkong ha du khandai ka ong kum ni bat ka perthai baro kalalong ka wei ka tien bat ka wei ka jingkran kal jiaru haba kinong yalet kinang yalet ken ria no namingi ba kilasyam ya ka deu madan he ha ka risinar badhang ta klisyong du ba kali ong paralok yang inya thau ki mauit bat nginya thang bhayaki te ki mauit kal don ha ka jaka ki mau bat kapsiang ka don ha ka jaka ka sorki kali ong ru yang inya tai ka nong ba ka wei yala de bat ya ka kut ru ka wei
Kabaka clear jongka kan kot hadu kabneng. Batungnya tahu na miladi. Bayo on pensakma keleng yangi hakmat kapertai. Baru try lawan hier. Ya kaban kami ya kata kanong ba ya kata kakut. Ya kaba kila la ya tay ki khon ben riu. Utray la ang ru hakmi. Ki breu ki long wai pai lang ba ki don baru tang ka wai kek tien bai kane kies dang ban le. Tementa ka airu ka airu em kan om khang ya ki ban le ya kaba kila la ya temukan. Yang nyali hier bang nyepen bakla ya kek tien jong ki hangta bakin om ya snu tho syo ya kek tien parlok hi. Kum tau try la pen sakma ya ki kelang nang ta hakmat ka perthai baro. Te klia pep no na kaban yate ya kata kanong ba. Namar kata la khot babel ya ka. Na ba utray ulapan baklah ta ya kaktin ka perthai baro banang taru utray ulapan sakma ya ki keleng hakmat ka perthai. Kum ba mi ki jaktin ha perthai ki baper. Kiba diki hajar jait le se. Henry kata kajing mi kamdai na kajing kerku. Kami penban na kajing tim. Jong kajing bam syania jongki. Ia kata kekular ke jong blay ke bengilak ban syam. Haka kitab Genesis kalong ka ba kendai ke dekat ke bakat san. Larangi pulih hangi ka ongkum ni. Tengan ken mauru ialah kajutang ka ba hapdeng jonga bat pi. Bar ki kin jaba im baro na kadok baro bar kita ki umkin om manlong kajing selai syuk ia kaban penjot. Ya kadok baro. Bar boleh la airu da kadak ha usim peling. Ba ya kata kajing kular jong u on pen scam. Ba ya perthai onom pen selai syuk de ka Handai kini ki beriu pen ban kim sim la syak skor ya kata kajing kular ka jong blai kil kwa bantai na miladi ba kajuk ka por hinsya kimut ban ong ba da kani ka perthai kan slay de ka kin nom syak penjot syuk kin laj im da kata kajing te jong ki yau tau mot bajrong bakot haduk ka beneng ngenya pai menta direct no syak ka kitab cimun pau kal nong bakat nyau ka khot ka ba iwai hadun riu ka ong kum ni kane kaktin babel but Babylon ngilaban ong gari ka transliteration ani ka jing penkelai ka tin kane ka tin Babylon du kami na katai hi ka Babel namar Babel kamut ka jing klumar Babylon du kami kamut ka jing klumar tonya pulih ya kane na kitab jing pau kalong bakhan nyau kane ka dari jing sulpa ba on sami sibon kita gejak jinget apertai telawan uway na kita kinyau angel kibadon kita kinyau pliang Baula keren hanga. Udau Yohanes. Udang. Tu Alesya ni. Ngan pen ihame ya kajing penrem ya kata ke nuti ke bakrau. Kau syong halor si bon ki Ki ke yang peli ke tin jong ke persai baro. Bat kita kisim jong ke kendau ke lia klimsi. Bala pen buai ya kita ki basyong ha ke kendau da kawan kata kajing klimsi jongka. Kamut kajing hikai lam ler. Jongka. Tiula ra no yang hau tau mensim syakari klau ban ngaliu I kabriu. Kabasyong halor umrat klau basauhan. Badap da kakerteng kajing kran ben belai. Ubadon nyau ki kli bat sipau kirang. Baik kata kabriu lapen kup jan sau butu. Bat basauhan. Bala pendeng ya ka da kaksier bada mau koridor. Bat ikipailah. Kadabat ya ka kurik siar hakakti jongka. Kabadap da kajing ijili, bat kajing bamkut, kata kajing klimsi jongka. Bahalor keselamat jongka, ladon ka kerteng ya kabathok. Kajing mayan, ka Babylon, ka bakrau, kakni kita kinuti, bat kita kajing ijili, jong, kata ka perkendau. Ban ngaliui, ya kata ka beriu bakabuat, ya kesenam jong kita kirukut. Pada kesenam kita kinong pela basyayap jong ujisu. Te habang aliyo iya ka. Ngasyo pela da kajing syo pela bakrau. Ban ngaliyo iya kata kabriu bakla buat da kesenam jong kita kirukut. Pada kesenam kita kinong pela basyayap jong Jisu. Te habang aliyo iya ka. Ngasyo pela
dah ke jing sengau pula bakrau ong Yohanes. Kani ka balang kani ka nuti kayang pri ka balang bailek persya yau blai. Ka balang basisya ka jong blai khot ya ka thai soti la ni ka soti bat. Kat bai kani ka wai pa de ka blon sibuan ki khun. Te habang alayo iya ka ngala sengau pula dah ke jing sengau pula bakrau. Hang ne uyo anes ulah sengau pula iya kani ka jing yo i. Bat ulah sengau lengok ya ka. Na ba kani ka nuti kadon sibuan ki khun. Bala khot ru ya ki kinuti. Kan pulis sa sisi ni kata. Bong, bat ngalayo iya kata ka beriu bang buat da kesnam jong kita kiru khut. Bada kesnam kita kibapla. Kidong pla basyayap jong Jisu. Sa sisi ni pulis ka khot kebasan. Bada halo ke selamat jong ka ladon ka kerteng iya ka batho. Ka jingmayan, ka Babylon, ka bakrau. Ka kimi kita kinuti ba kita ka jingli jong ka kendau. Habang puli kan kamut bang sultanat. Ngadap dah jing sosi Indonesia. Bang hab ban plai kan ka jing sisa nak tin jong blai. Kam sim ladon ka jing temu jonga la ne jong nu ban pensung si yano. Henry kumba ka Babylon ha ka po jong ka Babel kala mi sibon jek kitina pertai. Kum taru kan ka kemi kinuti. Kan ka Babylon ka bakrau. Kadon sibon ki khun. Kiba kala permi. But haka kitab yung Isaya kalau nong basau. Lalu pipet ya kitab yung Isaya kalau nong basau. Kadai rukum kajing itu pa. Bagi sadon buon kita kejinget ya pertai. Kiba kam haka keteng jong Jisuhi. Kat ba kidon lagi jong kejing hikai pat. Kim syam hikai tik ya kajing sisa kum na kaktin jong blai. Kidon lagi jong kejing hikai jong ki. Nin pet yang kita Isaya kalau basau kad khot ka benengkong. Teh nyau ngut ki kin thei. Kin bat ya we urang ba ha kata kasni kin yong. Ngin bam la ka bam hi, bangin kup la ka jong ki jan, tang ba on khot yang i de ka kerteng jong me, on simno ya ka jing long ben jong i. Ngin bam la ka jong ka bam, ngin kup la ka jong ka kup, kata kamut, ka ji kai jong ki, ka hok jong ki, kin don la ka jong hi. Kinom syania ha ka hok ka jong Jesus Christ. Kinom syania ha kata ka jingikai na tin jong blai ka bat kemai jong ka kalau no Jesus Christ. Henry kindon la ki jong ki jingikai. Kane ka ding sulpa sipang kin nyau kin thai. Hang ne kamut batang nyau jai kita ki jai ne ma perthai. Nomor nyau yang pli ya ka nomor ka bahek tam ha ka single digit jong ki prime numbers. U prime number benengkong de way R, Lai, San, nyau baik tam lagi singular number. Nak kata bun sin na penun kami au ne nyau kum ka bakut jong ka jing kai. Ni pai satang kan dia amang ko an penjrong ya jing kren. Pai ru na ka kitab jong skill. Ba kadon ka jing ya syet ha perthai. Bat kita kiling do lane kinong hikai niam, kinong hikai Bible. Kidon ka jing ya syet bat kaplan jong ki persya ia kaktin jong blai. Nila ban pulian adu ke dekat ke baal pusan. Ain pulian ben adu ke dekat baal pulai do. Te kaktin utrai kalawan hanga ke dong. Ko khun ubriu to ong haka. Pa long kari ya ke bam syam la pen khoi. Lemne om syam la pen hap slap halo jongka ha kasngi ke jing bitar. Don ke jing asyat kini sulpa jongka ha preng jongka. Kumusing bagruhu watar la ka jing lute. Kini bam do ki mensim, kini ka jing kan show. Bai ki ki bakodor. Kila penman bon ya kiri kan thai hapdeng jongka. Kilang do jongka. Kila lek bor ya hukum jonga. Ba kila ben sang ya ki bakhu jonga. Kim syam penya phe satya ya ka bala kentang. Bat ya ka bam syam la kentang. Lemne kim syam la penithu hakibriu ya ka bam khut. Naka bakut. Baik kila buri. Laki khmat. Naki sabaton jong ha. Balale bensang yang hapdeng jongki. Kerkot bal penyau. Kirang ba jongka hapdeng jongka kilong kum kisuri. Kibatar laka jing luti. Ban penmi ya kesnam. Ban penjot ya kimensim. Bakin nyok ya kanong bamhok. Bat kinong tulpa jongka. Kila astor.
na kabenta jongki da kasorki kabam syamkhle kida yo ya kajing thala bat ki khan lam le ya ki ong kumne u ong utrai ublei haba utrai syam la kren ki jing hikai jongki ki baki mi ki baki alam kim sim la don nong rem na kaktin jong blei hendai ki ong kaktin jong blei ki ong kaktin jong blei utrai u ong kumne utrai u ong kumta ngakren ya kani om da kajing keman hendai da kajing sungsi ka bakrau nama ngas nguthu bon don sibun na pleng jongi kiban don ya kajing sngau ting ha kata kaliang bayo kata kajing keran jonga kan pensungsi bat kan pen kanaman ra ya kajing kelumar ha kompor khat perdan hendrai ladang idon ha ka Babylon lada kata kajing ngej kajing hikai ka banging idon kam don nong rem na kaktin jong blei ngide banyami no gumbala perta dau tau angel ha Yohanes uong tengal yo sngawi ka way pat kaktin na beneng gadaong kani filawan siam na kitab jimun pau sanong bakat fra kar khat ka basaw toyami no na ka upai lang jonga bapin om sang lem ba kita kipop jongka bapin om ya pediang na kita kejinyap tem jongka ladang idan ha kata ka kenhun jong kita kikhun jong kata ka Babylon kata kan uti bakrau ublay khat sobha ya pi banyamino banlong sibenta na upai lang jong ublay nasukwa ban ahin kendiat pila ban pulihi ya kani ke bentang nganum pulih mangaman takalsngi kiai kita ki pai lang jong ublay kumnung intip mangidai ki pai lang jong ublay na yam sa pulihi na kasiti jong Apostle Paul siya ki prabanget ki balay ki Hebrew na kalong basaw kadkhat ka bapra hadu khat way kani kan ay pi kajing sungthu la pilong si siya na kita ki pai lang jong ublay ki badon ha kata ka balang basa ka jong ublay ublay ula penithu da ka basyai kadar ba pinithu kanu kata ka balang basisya ka jong ublay kadon ya ka syap jong ublay siapa ngani ka syap jong ublay nginom ya keren mentah kali da ka way pat ka topik ngin si keren pat ha ka way kasngi ladang irang yo ikani kalat ban keren tekom tanga ay kublay ya pi gedong sngap ki basya skor ikani ka jingikai ba pen sungthu ba kam dai ka jing thimu jong ublay bandon sibun ke jinget ya perthai hendrai kadon tang ka way ka balang ka jong ublay bat kata ka balang ka jong ublay kadon ru ya ka syap jong ublay ngan pule biang sai sisien ya ka to ka siti jong Apostle Paul sigi para banya Ephesus kum ka jing penkut ya ka jing keren ka jong Paul badon tang ka way ka balang ka basa ka jong ublay ya perthai bat kata ka balang basa jong ublay kalong ka baskem bat ka bamdon ya kanu ka jing bakla jing hikai jong ka kalong ka bane bat ka ba scam shisha namar kadon ya ublay polong utan rai jong ka namar kata nga unong sa bandi ha utrai nga kerpat ya pi banyak ka ba kum badai ya kata ka jing khot da ka bal khot ya pi da ka jing sngorit bat da ka jing jamnot baro da ka jing ya syak slam da ka baya syak palok hi ha ka jing ya it da ka baya le minat ban bat ya ka jing long kawai jong musim ha ka jing khum ka jing sur don kawai kamet bat uwai musim kumala khot ru ya pi ha kawai ka jing kerman kata ka jing khot jong pi uwai utrai kawai ka jing et kawai ka jing pun baptis uwai ublay baru kpaya baro bahalor baro balang ba ya baro bat habaro to blan ku yang iwai pi wai ba shwa bangin penkot an pelong biang ka jing duai se chisin ni wana khmat jome ko pa jing i bab neng da ka jing sangu ya me ne ka benta ka ne ka khubor ka mala an ka tin jome ai bagari ka khubor kan rung ka donot ba ka jing mut jong wai pu wai ka bi sngew ya ka ai bo mun sim jong me on persong thu iki un chen sha ka don jong ki bala kidang don ha ka Babylon lani kidang don ha pengi khun jong ka Babylon kin yo sngew ka jing khot ik jong me ba kin ya mi na kita ki balang la nena kita ki hon ba per ki ba syam la seng da me Jesus Christ hanai bikin wat e ka balang basa ka jome kin rung ha kata ka jingai bisisa ka ba me mala seng a trial blay jongi don kat bar ki wai pi wai do masim khu jome na ma don si bon ki bre ki ba sun masim ki bisida ki ba perkhat bagi don ha ka balang basisa kam da tip bagi don ha ka jing bakla don kat bar ki a trial blay ker khu ye ki
pensyai bori ki bagi la ban mi na kata ka jing kai ba bakla na kata ka hun ka ba la persyai mi ai bikin rong isya kata ka balang basak ka jome ka ba me malaseng apa thai ka khu ki don kat bar ki yakni barong ibu ti mi pan ha ka teng jisu amen